West Jaintia District Sport Association, WJDSA, mynta ka sngi ka la ai ka jingkitbok kitrwiang bad kyrkhu kyrdoh ïa kawei na ki kynhun ïalehkai football jong ka Nyawasa United Sport and Cultural Club, hashwa ba kan leit ban mihkhmat ïa ka jylla sha ka Hero Futsal Club Championship ba la pynlong da ka All India Football Federation, kaban sa long shen ha ka nongbah Delhi naduh ka 5 tarik haduh ka 13 tarik u Naiwieng 2021. Na ka liang jong ka WJDSA ka la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ha Kiang Nangbah Stadium, Ladthadlaboh, Dongmihsngi, Jowai, ha ka jingdon lang jong u Working President ka WJDSA, Ma E MH Passah, u Honorary General Secretary Ma L Laloo bad u Treasurer Ma Junmon Paswet, ban ai mynsiem ïa kitei ki kynhun ïalehkai ka jylla hapoh ka jingïalam u President jong ka, u Ma Monlang Nongtdu. Kum ka dak ban kyrshan lem ïa kane ka kynhun ïalehkai, ka WJDSA ka la synñiang da ka song pisa kaba la aiti ha u President uba dei u trai jong ka Nyawasa United Sport and Cultural Club. Ha kajuh ka por, ka association ka kyrmen skhem ba kane ka kynhun kan wanrah burom ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ha kajuh ka por kan long ka nuksa ïa kiwei de ki kynhun jong ka jylla. West Jaintia District Sport Association. Katwon noh sñiaw sarong hawa ïoh ki player yong i, ki club yong i, na ka association yong i u lai represent chapoh ri India, hadien wa da jop ki hapoh ka state yong i. Te nga sñiaw ka jingsarong ko khro u soh u wa da ïoh luti naduh na wa sdang ïa kani, yong kani ka association, wa u ïoh wa ku ki player chakhmat. Ni le da ïoh biang ïoh u soh u wa da rah sket i nam i burom yong ka club, kamjooh le yong ka association, kamjooh le yong ka district. Ïoh luti ïa kani ka jinglai yong phi. Kamba da man phi ki player sket ki wa da ïaleh doh ïap naduh mynsiem. Ïoh luti ïa kani ka mynsiem doh ïap yong phi naduh wa sdang kani ka futsal haduh wa poi phi chitai le, ïoh neh ka phi. Te em kam duh, kam da ong ki wa heh ni, to ka discipline to u ksoh ïa ka. Ka discipline lai phi chewon chewon kam ki player. Lada em discipline, ym poi phi chewon chewon le. Lada start phi ka da start le, lada em man phi kata ka discipline, mem start, mem sap ite start yong phi. Te nei te daw ka discipline ka wi ka em kam. Ska win ka jingïatylli. Hawa lai phi khamtam chwa jngai ka luti, ka jingïatylli to em kam ha. Naduh wa sdang phi mih na ïung haduh wa poi phi haitai, to u man phi ki bru ki tylli mlon ne, neibhah ha luti ha syrkeiñ batan khamtam. Ha ki rel ha ki, bun ki bru ki ïoh kwah chim kabu. Lada ïoh than ki wa kalo malo da chim kabu ki phi. Te sñiaw bha le em iwon iwon. To ïoh bi ba phi traik. Ham i lad wa ïoh semen ka phi. Ba i da chem i hawa lai luti bun sien. Wat di ki pulit yong ka railways le dang ïoh kabu ki to chim, kwah ki chim kabu. Te nei te daw, lada em de mit de sñiaw, lada em khut ki phi cha ban khana le ni chewon chewon. Ïa lai lang, ham ïeh duh samen. Ba kini ki bru katni kena de, wat de ki war rasap uniform lai teng teng dang chim kabu ki. Te nga kyrpad wa to ka jingïatylli, to ko em kam ha. Te kam em hi mynsiem, chirhem yong phi, wa ïoh ïa jingjop. Te na ka state de ïoh phi jingjop. Ïoh lo si mynsiem, dap chynrang yong phi. Ïoh man apo haitai le, mho khan kom phi i de. Ham sñiaw wa to, wa i wa to, wa khian i lane, wa tbian i lane, wa to i ki bru na North East te, ïoh ban ka bru, ham i lad kam te. Phi to, phi da, kam da doh ïap phi nei ni, ham ïoh luti ki te ki bru sitai le tam ki phi. To em phi te ka mynsiem, ka wa dap chynrang sket, blai, ïoh ïa jingjop. Te kat wam pukut ka whistle. Ham tieng ham sorsa. Doh ïap na mynsiem. Man da kut ka whistle, hei te ïoh tip ïoh soh, u bha lane um ïap. Tang wa em kam, i mynsiem dap chynrang, ïoh ïa jingjop. Tang nga lem pynjrong ïa ki ktien no. E khublei chibun, e khublei, e kyrkhu kyrdoh ïa phi. Lai suk, wan suk, ïoh luti wa kani ka jinglai yong phi, ïoh man ko, ko rah ïa jingjop, nei bynta yong i hi kam ki bru shai ni ro, ïoh i nam i burom. To wa heh treasurer, wa pynlai ïa kani ka jingchem ïa kani ka step, u ma secretary ma Lamat u. Wa phi ki players yong ka Nyawasa, haduh president wa ki dkhot, ki wa shim bynta ha kani ka futsal league. Sngew e khublei nyngkong ïa phi, na bynta ka jingjop yong phi ni wa dep. Wa ha kani ka por, to ka por u lai phi sha Delhi, ïoh ïa khun sa kawi te wan ka league ha kaba u ïoh u rah ïa ka burom ïong ka seng ïong phi lane ïong ka association ïong phi, ïong ka district ïong i, lyngba ka association lane ïong ka state hi waroh kawi. I wa ïoh u ong kwah de u ban ïa wa da klam u ma secretary ntu, hynrei u kwah u pyntam ïa te da ong ri ïa ka burom ka ïong phi. Kam wa ri phi naduh na ïung u man phi player ki wa u ïaleh ki ïa u pynïoh phi ka nuksa u bha ne bynta ki wi tuan leh ki wa u daw mih daw khai na kane ka jinglang ïong phi. Kynmaw ini lang ïong phi da jop da rem la man katba man leh. Hynrei da pynïoh nuksan ka ïa ki dang khai. Ïa u man ki dang 5 6 snem 7 snem kane da peit nuksa ki na phi. Da pynïoh ïa te ka burom ka kor ïong phi. Ha u ko nguh phi nang pynlai leh. Ko wan ngai skhem kam da ong ma secretary ntu. Khlem pat wanrah phi ki jingjop da ka jingkut jingmut ïong phi. Ha ko ïaleh doh ïap katba ïar mie waroh u lut i bor ïong phi. Haduh u ïoh ïa kata ka thong kam wa phi dang nud phi. Naduh u sdang ïong kane ka tournament haduh u jop phi ïa ka leh.